u khynnah Indonesian u la pynïap ïa la u para marjan tang namar ba u ju wan kylli na u bun bun sien kajuh shi kajuh ka jingkylli, lano men ïathoh shongkurim, lano men ïathoh shongkurim. Kane ka kam ka la jia ha u bnai ba la dep ha ka 29 tarik ha North Sumatra South, Tapanuli Regency. U Parlin uba dang 45 snem ka rta u la rung jubor ha ïing uwei pat u riew rangbah ba la 60 snem ka rta uba la shongthait na ka kam sorkar ha por 8 baje mynmiet. Bad une u Parlin u la tied tyngeh da u dieng tylli ïa une u rangbah haduh ba un da khlad noh na sla jong kane ka pyrthei. Ki khubor local ki la ïoh ïakren sani bha bad uwei u Assistant Police Commissioner uba la batai bniah katkum ka jingbatai jong ka lok jong une u rangbah uba la khlad. Katkum ka jingbatai jong ka lok une u rangbah, ka la ïathuh ba u lok jong ka u la lait phet na ka jingshah tied kaba nyngkong, hynrei ha kaba ar une u Parlin u la ïoh tied eh na khlieh. Bad une u Parlin u la ïai bteng ban tied haduh ba uba shah tied u la mynsaw jur. Ki para marjan ki la sakhi ïa kane ka jingjia, ki la pyrshang katba lah ban pynsangeh ïa kane ka jingjia bad kit ruh ïa une u rangbah sha hospital tang ba u la khlad noh ha lynti. Ha ka jingtohkit ki pulit ïa u Parlin, u Parlin u la phla ba u la leh ïa kane ka kam namar ba u la sngewthut palat ïa ka jingkylli shi kylli une u tymmen ïa u ba lano un ïathoh noh, bad une u tymmen u ju pynrem ruh ïa ka jingshong samla jong u Parlin. La ïoh jingtip ruh ba ka la don ruh ka jingïakajia barim hapdeng kine ki arngut halor ki kam ri syiar.